Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki Samla Pule jong ka Icfai University kila yo alat ben Pynpaw ki sap ki phong ha ka Impasto balapelong da ka college lingba karwai ka siaw bat ka pot katem ka shat ka kmen bat kan thup ru ka jinga ko Mr but Miss Impasto ha ka ni karan san lai shimenta de ki Samla Pule jong ni school ba ha ka bala sakhilang da ka vice chancellor ka Dr Mrs A Gatpho ki noi kai bat ki Samla Pule